Shubor nakaslem jong unongsan hima. Banpan ka jing kershana ka benta ukertong MDC ka Voice of the People's Party ha ka jan met jong ka khatnu tarik urumpang 8,000 apusan kala pelong ya ka jing lang pat ba ha maulai petrol pump ha ka jing dan ringkat lang u MP u Dr. Ricky Singkon u MLA ka maulai constituency u ba Bright Star Well Marbanyang lempat kiwe kinong yalam jong ka seng haba ai jingkran ha karinsan na ukertong uban yakun ya ka election MDC 8,000 apusan na maulai constituency uba Edison khar umnoid ulaong bakipat ba akipai kmat syakasnong maulai na marka ay ka bor ka baklan ya ka seng bat kala air ka babe na kasnong maulai ka hair saudong syakarilom khasi ba jantia na marka maulai ka long ubut lum uklong snam bat ka jabeng jong ka jat benrio bat dei hangta ba ka maulai ka khi ba ka jat benrio ka yo em bat ka sngo rehem mensim shu ulaong nada ka maulai ka syong ngapjar barok kawai ka jat benrio ka syong hapadeng ka jing syong sir ka VPP kamsyum lakala ya kanong rim ka baskem Henry Kanyay ne ha ka jo kanong rim Voice of the People Party namar lesi hilawan ong balay ngikran kumta wat akan kami kabadai kapor jong ka jing pensai pai ba ignong rem jong ka party bat kum chu rui gimat jong ka jing kon ya kan election Henry ka daw ka bangi ngim sngau du isu ya kaban pensengau pedeng jong pi ya ka nong rem jong ka Voice of the People Party dai namar na pedeng jong pi ki pai ba nong syong snong jong ka snong maulai bila ai ya ka jing kersan ka papura ya ka Voice of the People Party leng ba kini ki artli ki election ki beladap ha ka election namali bila ai ya ka jing kersan yung nam tam mahdu arpau sawajar vote na kamta ukertong jong ka Voice of the People Party ibalong ru MLA jong ka maulai ibamenta iba Bright Star Well Marbanyang kajing ai ka jong pi ka arpau sawajar vote ha ka election namali kala penlong bagi way pat ki paradok ki parasnam ki snong ki badon ha ki tegi rilum jantia ha ka thamri bhoi bar sha ki benta jaka wes ka sihel bat es ka sihel bat ki benta baro jaka bri hunyau trap bakin yo ya kata ka mensim ka jingham ka jongki namar balai yo i ba ka snong maulai ka phai khmat ka ai ya kata ka bor ka baklan ha ka Voice of the People Party dai namar kata bakani kala air jong Voice of the People Party kabalami house nam arjar arpulai kala hair saudong kala par saudong keleng kirilum khasi bat jantia bat dai daga jeng ai jong pi ya kata ka jeng kersan ka bapurai ka Voice of the People Party baka baki weipat ki parado ki parasnam ke jongi ki yo ya kata ka jeng kerman wat apdeng jong ka jeng do jeng kerman ke jongki dai nomor kata hak election MP i bakani kala air ka bala be na po snong maulai kala hair saudong jong kirilum khasi jantia bat ngila yo ya ka jingjop ka badan buram hak election MP ha ka ba Dr. Ricky Singkon ibalong kertong jong Voice of the People Party ila yo ya ka vote ka baklan ka ba he adu ka kata bat kalong ku mahdu henriu lak duna ka vote ka mangila ai kani ka kala air ka bala be na ka snong maulai ka jongi namar balai babaro ka jai benriu baro ka lenggari khasi jantia ki phai khmat syak snong maulai ka jongi namar ka maulai ka dei bot lum ka maulai ka dei klong snam ka maulai ka dei ka jabieng jong ka jai benriu dei namar kata habala khi na snong maulai baro ka wei ka ri khasi jantia ka yo em baro ki jai benriu ka jongi ki snor hem mensim ki sno em mensim lada ka snong maulai jongi ka shong ngap jar baro ka wei ka jai benriu ka dan apreng jong ka jing shong sir dei namar kata habala khi ka snong maulai how arjar arpulai khi lot baro ka wei ka ri khasi jantia but ai ya ka jing kersan ka baklan ya ka Voice of the People Party but ha election MP ngiyo hadu kumbasan persen kita ki ba ai ya ka jing kersan ya ka Voice of the People Party but tang kumbasam persen ki belai ban ai ya ka jing kersan ya ki wei pat ki party bat ya ki kertong shibat dai namar kata ku ki pat ba isno ban ong hapdeng jong pi baka Voice of the People Party lema jong ne gajan mit ngim snow dan kamshu na kabanta ban pensyai ya ki nong rem ke jongka namar baro kumba lai pau hajar pil ai ka jingkershan ya Dr. Ricky Singkon na election MP dai namar kata ka ni kala penrong hapdeng jong pi iwei ya kata ka jing snow tho ka ai ka Voice of the People Party ka ai ka nong rem ke jongka ka ai ka jing tmu ke jongka na kabanta ba mi syakmat bari khon ya ka election Henry tangkum ke jing pen kan mau pedeng jong iwei tangkum ke jing pen kan mau biang sashi sien ya ka nong rem ke jongka lengkot ngan su pensyai pedeng jong pi ngan su ya thu pedeng jong pi ka Voice of the People Party ka yang halor ke ju ka nong rem nadu balas dang ban seng ya ka hadu menta bat hadu ki pateng ki bandang wan
Kam syam la kala ya kanong rem kapaskan ka jongka hendrai ka yaine ha kane ka jo kanong rem but on dah bala kot kane ka election MDC ki election ki batang wan nakawi ka por sa kawi ka por no way usnam sa way usnam kadai halor ka jo ka mat bat kanong rem kapaskan ka jongka kata kalong banwan ra ya ka sensyar ka kadar ka sensyar ka bakhuj ka basupa kata kadai ka jingtu kata kadai ka jing angnut jong ka voice of the people party dai namar kata kuki pai babe nakaliang ka jong ingiwan ya ka ban penskam sa GCN pat ya ka ni ka jo ka thong ya ka ni ka jo ka nongrem ka jong ka nang ba mapi ki pai ba nong kershan ai sa GCN ya ka ketika mon ka ketika diang ka jong pi ai sa GCN ya ka ta ka kop ka pong ka bor ka ikhtiar ha ka voice of the people party nang ba ka jingkerman bat ka jingkala kan long na ka benta kalaway ki khun ki kti kalaway jong ki para ki parsa ki khun seu ki khun miao ki jonga ka jong pi bakan yo kalaway ka basingan kan yo kalaway ka babet ka babiang kalaway ka bapernai what apdang jong ka jingdo jingkerman mereka voice of the people party kawan ya ka banterwa apdang jong pi bangin ai ya kata ka jingkerman ka baskam na ka benta kalaway ka bendang wan dai namar kata ko ki pai babi Iwan ya kaban pensengau apeng jong pi halor kan ni ka benta balai ni dan kam ya ka sanshar ka khadar ka bakhoj ka basuba namar baro shi kata ki pai ba kibadan hakaleng jong ka jela mi kale ka jongi kidan na pedang jong ka jingdo mensiam kidan na pedang jong ka jingno mensiam kidan na pedang jong ka jingret mensiam dai namar ba yoi ba ka sanshar ka khadar kambet kambiang dai namar ba yoi ba ka sanshar ka khadar ka her dai namar ba yoi ba ka sanshar ka khadar kalong tang silang khamat ya kibadan hakabor bat ya kita ki bom don hakabor dai namar kata ki pai ba ki badon hakaleng jong ka jela mi kale ya kidan na pedang jong ka jingno mensiam ki kwa ki trang balla kumno ban yo ya ka sanshar ka khadar ka bakhuj ka basbat na ka banta jong phi ki pai ba nong song snong iwe pa iwe baro ban wanra ban ya ther ya kita ki jing ya kita ki jing jenjar ya kita ki jing khoslai mensiam ki balaban hapdeng jonga ban jong phi balai ba ka sanshar ka khadar kambet kambiang ka sanshar ka khadar kambet kambiang dai namar ka jing bam sap lani ka corruption dai namar kata hab ban pen khuat ya kani ka jingpang ka balaban ya ka jela ka jongi mentala lagi pau teli kisnam ka yo ka mat ya kani ka knyang jingpang ya uni ujat jingpang ubala pen kordet yang iki pai ba nong song snong hi barok away lada ka jingpang ka don ka met ka jong ubreu ken mau bagi habdan kami ya kidawai ibandi ban pen khia ban pen koi ya kita ka jingpang ke badana po jokamet ka jong ubreu dai namar kata lada ka jaj ben reu ka jongi kadon ya kane ka knyang jingpang kadon yo ne knyang jingpang ubala pen kordet ubala pen ring swai ring start ya ka jela ya ka jai ben reu ngidon kam namar kata ban sumar ya ka khnang ba ka jai ben reu kan yo im khnang ba ka jela ka jongi kan yo khya sa chisin dai namar kata ka voice of the people party kawan ya ka ban terwa pedang jongpi kawan ya ka ban terwa pedang jongpi idon ya kata ka jingtmu ka jing angnut idon ya kata ka jing skau khia mensim na ka bantaban pen khia pat sai sin ya ka jela ka bai ka jongi ya ka jai bereu ka bai ka jongi de namar kata ngiwan ya ka ban pan ya ka jing kershan na pen chopi iwe baro ai ya kata ka khor ka kriam ai ya kata ka kop ka pang ai ya kata ka bor ka ikhtiar ya ka voice of the people party kan mi syakmat la kalong ha election MLA la kalong ha election MP la kalong ha election MDC yen yo bantrai na ka bata ka jingpha ka jingbet jingbiang jong ka jai ben reu ha ka KHDC bat JHDC baro ki constituency nila penyang ya ta ki candidate lani ki kertong ki ban ya kon ya kan election balai ngile kumta namar yo i baka ka sanshar ka khadar ka badon hang te po district council lagi tegi atli ki district council kalong ka sanshar ka khadar ka bala khwan mentoi simet tang damanu re manu hendrai kat baka jai reu ka jongi kanang hap kanang her na ka por dai namar ka tangi don kam ya ka ban mi syakmat ban kon ya kan election khnang na ka banta bangin yo ban pen bhapat ya ka sanshar ka khadar ka badon hang te po district council dai namar ka ta ko ki pai ba isngau tho badai tangkan district council kabalong kata kasi lani kalat jingeda na kamta ka jaj ben reu ke jongi ladang ngemla ya kaban pen bha ya ketika district council ladang ngemla ban pen bha ban pen jana ya ki kendon ki badon po jongka kalong le no ai ya kata kasi kaban ya da ya ka jaj ben reu ke jongi long kembang ibran no ya ka syabar long kembang ibu no ya ka skendong redon kam ban pen klan ya kita ki kendon ki baladan lupa don kam ban pen janai don kam ru ban thau shu kilat kilenti kumno ban wanra ya kilat jingada na ka banta ka jaj ben reu ke jongi krang ba ka jaj ben reu ke jongi kalong ka basingan dai namar kata ngidan ya kata ka jing thu ka jing angnut wa on dah ba ma phi ki pai ba pi ai ya ka kti ka mon ka kti ka diang pi ai ya ka jingker shan ya ka voice of the people
Party yen lai hate po District Council ban yo ban thau ya ka Executive Committee hang te po bro artli District Council nang ta ban wanra ban yalam ya kita ka District Council bahkan long ka District Council ka bakhu ka basuba ban yo ka jingkerben na ka mentaki pai ba nong song song na ba dai hang te ka ban long ka ban thau thamai pat na ka banta ka sensyar ka khadar hagi snong ki thau hagi et ki hima dai maka ka ban yada na ka banta ka kindau ka siap uput usam kariti ka dustur kadai maka ka ban yada ban ai kata ka bor ka ikhtiar bangila ban traihi daladihi ndak menta ka khai ka patang ka trai ka ta bat kiwe di kikam dai namar kata habang yo i hagini kisngi ka menta sibun kikam hagab dai namta ka khai ka patang ka nuksala dangi phai ben petang te hiyo do i ba kumbah nyo pau person labat dagi brio ki bana bar jong ka jalla dai namar bale kita ki badana po District Council kam syam la pendan kam ya kata ka bor ka ikhtiar ka jongki dai namar kata don kam banda yo ya ki brio ki ba i ya ka jaj ben rio om ki ba i ya ka syuki om ki ban penlong ya ka District Council tangkom ka platform na ka banta jongki ban kentiu syakiwe pat ki kerdan redon kami ki brio ki ban try met bet mensiam na ka banta ban yada yala ka jong ka jaj ben rio ka jongi na ki ki we pat ki jing shalan shop hagi brio ki banabar hagi bor ki banabar dai nomor kata ko ki pai ba be ka Voice of the People Party kawan na po jong pi kawan ya ka ban terwa pedang jong pi kawan ya ka ban pan ya ka jingkershan na pedang jong pi ai ya ka jingkershan ya ka Voice of the People Party ka Voice of the People Party kan nam peleran ni pentikna Shispa naga shispa akan ika janmir baka Voice of the People Party kan nam peleran ya pi ki pai ba no kershan ya pi ki pai ba nong song snong jaka maulai ya pi ki pai ba jaka bri nyu trap newscom ya pi ki pai ba jaka jalami khalaya hi baro kan nam peleran rekan pelaj na kita ki a baro ki bala ban ki bala pensuk kerdat ya ga jingbot ki jing perkhat ki jonga ki jong pi dai namar kata ngini mi syakman hakane ka jingthap bot hak arfoi tarik ke pementa ubnai ban ai ya ka jingkershan ya ka Voice of the People Party ka Voice of the People Party ngai skam ha ka arfu sau tarik kum balalong ha ka por bangi nyau ya ka vote ha ka election MP hang tai po pulo ha ba ki wei pat ki party ki wei pat ki lama jong ki wei ki kenhon kem shim ladon shu banut pansei om sham ladon shu ban kawe namar la kawe tang da ka lama jong ka Voice of the People Party ingai skam bahagani ka arfu sautrik jong ni ubnai pementa hang the po moyong ngin nom yo isu ye ki wei ki lama jong ki wei ki party hendring yo i tang ya kalama jong ka Voice of the People Party kabalong kalama jong ka jaj ben reu kabalong kalama jong ka jingkerman na ka benta ka jaj ben reu ka jongi sai si sian pat ba ngaong pedang jopi ayu wer ngakot ye pedang jopi ai ya ka jingkershan ka bapura ya ka Voice of the People Party ka jingjap kamlong ka jingjap jong asimet ka jingjap kamdei ka jingjap tang jong ka Voice of the People Party ka jingjap kanlong ka jingjap jong iki pai ba na ka benta ka jing bamsap na ka benta ka jing sensyaron bor ka bala sensyaron bor ya ka ne ka District Council bat ya ka jala jong ihi barok away hopra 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 hopra